Ako paningkong shop na kaliang jong nga publicity secretary jong ka New North Sports Social and Cultural Club. Gusto ba ay kublay kerpang ya pigipad ba iway pa iway. Belaju Krisyan ya kadai ka tournament invitation football not out. Kabadai ka tournament pulak tingka hang na hapo kamadan ka sinong New North Stone. Dina kabenta ka first round bat ka quarter final ngilapoy no siya kabakot. Bat ngin sa sedang no saya ka semifinal. Tina kabenta ka semifinal ka jingil ekay kanong ha ka laiterik jong benay February hajar pulay. Kapor kanong no ha kapor baje no pai singi. Ha katay ka laiterik kumban sipin kan mau ba ka jingil ekay kanong hapdeng ka United Kolkata nang tina po nong ba Kolkata SC. Persya ia ka lamare nang tena po maulay nang ba Shalong. Kini bro atlet tim kila penkrea bahaya la ki jong ki player. Na kaliang ka Kolkata haba dia dia penbet bat coach ba lawan na po Belgium uloong ba sasamut ki player kin sapoy ha ka janmet jong ka arterik mentau benai hang ne po nang ba nang ston na kabenta ka semifinal. Di kinwan syu ki player ki bakam tebet kumjuru kinwan sa arngut ki doyong ngam foreigner ki bawan na syawai ki jaka syabar jong ne ka India kinwan yela kai hang ne. Di nakaliang ka lamareru kala penkre syu ki player ki ba tebet bat ki baderu ki player ki ba kinsai. Di ngan ongi pi ba haktai ka sni laiterik lada jia ba pipep aktai ka singi kanlong ka jing dunang na kabenta jongi way pay way ibe ya ka jingi lek kai football te haka te ka singi na kaliang jongi ka sunjuk ngi aware ni khot biang ipi way pay way ki pajba banwan saki ya kine ki artli ki tim ki barat ba bah nganong ipi ba haka te ka singi nganong la banlen nganong la ban thok ba ka jingi lek kai kanong ka jingi lekai ka bi ternatam na ka bi ternatam ka ba day ka ne ka tournament menta te ngilay aray kumne ba na ka benta ka bayrung bat ka bay pikay na ka benta jongpi ngin ni da ka jing bumanse da ka jing aray lang bat da ka jing panjing mutlem na ki nong wan Krisyan yang iba ngihaban penkiw no ya kador na kabenta jungi kinong pikay. Katakan lang no, chispa san peu tingka marway. Nganong biyang, kabay tiket na kabenta jungi kinong pikay kanong no, chispa san peu tingka marway. But na kabenta katay ka sngi, but hakan ka semifinal hado final, ngin penilai kay lucky draw na kabenta kitu tiket entry jongpi, kiba pinrung hapo madan. Di pensiami ke tiket pendurung apa madan dah katu ke tiket ke bapi pendurung apa madan ngin penilai kai lucky draw but ya kata ke lucky draw ngin ai da kiksiar ngila penkre da kiksiar kiba ngin sa ai ya pi katkum ke jingnon kam jong pi kiksiar kam dei ke bahe than kiksiar ngre lakum no iba pelon ngin ai pi kiksiar dengan empat ya tu mentang sa itu hakalai tarik sawan katno ngan ai ya kaksiar tangba lightly ki price lightly ki ksiar ngan ai na kabenta ki pajba ki buan pekai na kabenta ban yele kaya kala kidro na kabenta tiket ki ba pirung po madan kumjuro ba nginom diso ya ki tiket da ki we ki tiket na kabenta kala kidro dengan penilai kai baik da katai ka tiket ba pirung mapi teha katai ka sngi engage cam bat increment scam maka jingel kai kanong ka jingel kai kebala bat penhun om tangi ki khamat jungi henry wat ki do not jungi ru tengi aware ki khot ya pi way pay way ki pajba banwan ha katai ka laiterik ha kapor baje no pais ngi kan sedang ka jingel kai football kumban sipit kan mau bat kaong ba na kaliang ka United Kolkata menta POE hangne ba kidon hangne bat ngi nado ka sngi thoding arpunyo tarik kil apoy hangne bat kinsolit pai haka sautarik
jong benai Februari na kabentaban pendep ya ka semifinal tikidon hangne kilayo ban kilan met bah kilayo ban praktis bah tina kaliang jung coach ru ula pen praktis bah kini ki samla kini ki player ki ban saya simentam bat ki ban saya kun persya ikalamare haka laiterik te menta ki don bat ngi hangne bat man ka janmet bat man ka step tujuan praktis hakane kamadan tingingek ba ken sayo susul ban tip bat ban smuto ya kane kamadan ena kaliang jungi kinong penyat ngi la pinkra susul ki jaka syong ki bakam penbiang na kabenta jongpi bat na kaliang jongpi bat non kuslai ki jaka syong ki biang na kabenta jongpi ban pekai hakate kasngi kumjuro nganong ipi kamtam ki prok jungi ki bawan kam sejingai jongane ka district west kasihil tentu pro nang tena po east kasihil na po ribhoy na po jantia na po south west na po eastern west bat kumta terter pinwan hangne one bed rong bed ki kali hangne po madan ngilapin kre ya ki jaka parking hangne po sat jokane ka madan amar ba ki don ki ba phone yangi bat ni ong lupai pi ba rung ba yang ne po madan kidon ki jakayang ki ba kam kuloit na kabenta jongpi te hakatai ka singi laiterik kabadai ka semifinal ka fast leg ka semifinal kabaningkong kanlah pedang ka United Kolkata Persya ya kalamare nang te na po maulai nong ba shalong te ni wer ni khot pi we kubli shibun